Khur Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Usamla Arian borlang mau belai. Nagasinang Mawkarah. Ulayo ban Khur yakanam Lahduh bat yakasong pisa. Prahajar tingka. Kabalong ha kajing yakob nya bicycle. Lani ka cycling competition balapelong da kasinong pendeng umyong Mairang. Ha kajing trelang bat kahima nongklaw. Kabalong shibenta jong kajing rakhi. Ya ka lingku sniyab ba shispa khandai po. Us im tirot sing. Bat kabalong ru. Kum shibenta kajing rakhi ya kajing dab. Sanspa snem kahima nongklaw. Ya kakerdan baar hakani kajing yakob nya bicycle. Na Kynshi Mairang. Layo do usamla syarai lang basayomaj. Na nongkliw kat baya kakerdan kabalay. Layo do usamla ribok lang lingdo nonglaj. Na Kynshi. Usamla syarai lang ulayo pediang yakasong pisa kabalong 1,000 tingka. Kat ba usamla ribok lang ulayo 1,000 tingka. Bat baro kinong wan yeshim benta. Hakani ka cycling competition na kaleng ka jala Meghalaya. Kilayo pediang yaki sernot. Bat yakani ka jinyakob nya bicycle. Layo ban kawe lama da upawal soklet MDC ka Mawkarah. Hakani ka juwa sngi. Hadin baladeb ban pelong yaka jinyakob nya bicycle. Ka himanong klaw kalayo ban pelong ya ka jinglet bu sentiw. Hakmat umodor shirinyang usim tirot sing Mairang. Bat layo ru ban pelong ya ka jelang ka balingkot hamadan mot tirot. Hakaba ka Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills. Kakong Anita Kharpor kalalong kum kakongsan. Haka jedon lang Superintendent of Police ka District uba di Kriam. Kinongket kam kasinong pendeng umyong. Nalor kiwe kibalasya khot sngobha. 1, 2, 3. Arian. Hakane ka step ngialum hangni bangin rakhe pendon burom yo way nakirangba kajat penriu ubalami nakane kathan chungi utirot sings im ubalong im ubasan syar bat unong yalam ubayo ich ngai naka benta jong ka himanong kla kumba mengingi lang hangni banya pendon burom ya katakan nam ban pen kraw ya katakan nam jong tirot sing sim kumjo haka jela jongi baro kinong shong snong kiken mau it bat ki pendon burom haka ni kaski yos im tirot sing haka ri India jongi ro kanam jong tirot sing kiken mau bat ki pendan burom hakane kesngi kum uta u nong yale persya yaki pareng banyo yaka jinglai lo tang jong ka jala han rei jong ka rihi barokoi
kani kadai kasngi jong kajingkan mau badan buram jong utirot sing si unong ya le lai lo pauna uklau wat kari bat usipai jong kajat penriu jongi usim tirot sing umdei unong ya le umdei tang unong ya le banyo ya kata kajing lai lo henrei ulong unong ya lam ubas kem hakin nong rem ki babha ki ba uyeng ubas ngau tho ya ka jinglong hok ka jing trai hok bat uba pro ka jabi ka kateng bat kan nam jong u kam sa tang ka jala jongi lane ka ri jongi henrei ka nam jong u ka pau sa priang satlak ka perthai kidin jap ki baula haka history kim long tang ki jong u shimet henrei ki long ki matti ban sa nam yangi ki khon khasi bat kum juru ya ka jala jungi ka Meghalaya kidin jap ki baula kinlong ki jingken mau ki basa nam shirta habangi pet ngor ya ka jing im jong usim tirot sing hakane ka step tungin ya pet ngor ya ka jing im bat ki kamram bangi ngi de ban kit ban ba tungin shim ya ka nuksa ngin yo man sim nakata ka jing shlor ka jing yar ka jing mot jing perkhat na uneus im upapau na jongi bangin yad adakar bangin yadangin sumar ya kiriti ki dustur ki sanshar khadar bat bantrai na ka banta ka jing bha jongki para banriu jongi tham tam ya ki samla jongi ki badai ki lawai jongi ngin bat ya kata ka integrity ka baki ong da ka kten parek ka intellectual integrity ka badan kam menta hapadeng jongi knang bang ngindup yo ban bo nam ban pensa nam ya ka jing kraw jong uneu unong ya lam ba kraw jongi ka ka badan kam bangin skong tho ka dei baus im tirot sing ulayale persha yaki pareng tang daka jing teneng lane ka jing penbot yaki weipa henrei dakata ka jing perkhat sani ka jing perkhat janai ka jing wat toket bat haba ulap baka joban lak klem burom bat haba usngau baki 5,000 kinsha leben kinsha iben uyeng da kabaslur kabas kem jing mot bat da ka jing pro jabin uyale persha wada ka ap ka jing ma bat ka jing yang kini kan kidai kita ki values lani ki jing ken kor ki bangi de ban shim nuksa no ne usim ubakraw jongi hakane kasngi ngakan tu yepi ki paralog pa jongin ya shim ya karai menta bangin penne pensa ya kamati kaba ula usim tirot sing bakraw jongi bangin im haka jing tepriu teplay
Habangin hakahok badiada yakahok ban pene pensan ni kerti kedostor badakor keburom ban pensan nam ya kajat penriu jongi bat bangin pene penkiu ya kata kajing long kawai hapadeng kajing ya pair lani ka unity and diversity to ai pengin kan mau it ya kajing light load kaba usim tirot sing bat ki wei ki nong ya ki ya kajing light load pagila penyo ingi kani kajing light load kabangi mentah bat ngin ri ngin sumar ngin sendong ya kani kajing light load ngin kan mau ban penkiar ya kinu ki jing snew ki ban kani no ya kani kajing light load kabaki la ai ki long shua man shua hangi Delen me next. Delen the place boni ba ban yai ne wadri jeng senang subah ban sam rimi 1k riang ban sam thlai lunch bana than molong subah ban the place subon ba subah Ba di Balman mulai laban bersama ya kini. Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra